guys, welcome back to video, to see our video again. So we're gonna cook trumbai and we're gonna cook dohsniang. So it's gonna be so perfect and very good. And my grandma and me will cook together. So see you in the next video when we cook. So bye. Khublei ïa phi baroh ki paralok peit ïa ka channel jong nga. Ngeit phi ïa shait phi ïa khlaiñ bha, nga te nga shait nga khlaiñ bha. Te mynta nga don shane sha Shillong. Te ha kane ka por ngan wanlam sha phi ba ngan shet ïa u tungrymbai bad dohsniang. Te une u tungrymbai uba nga la dep khon mynne mynmiet. Baroh shi kumto hi janmiet kumto. Hangne nga la ai u mluh bad shynrai. Te ha kane kawei pat de nga khon shuwa ïa ka dohsniang kumne, hadien nangta nga sa ot rit namar ka kham shitom ban ot kumto mo, te lada khon noh kumte pat de ka kham suk ban ot ïa une ka doh. Te ngan shet ïa kane ka dohsniang bad kane ka tungrymbai. Hello guys, welcome back to our video, to see our video again. So today we are gonna cook trumbai. Bad uei? Then with dohsniang. Dohsniang. Jied kan kanji phi mem sniang. Jied kan kanji tungrymbai. Kan. Ha. Kan. Kra ma bad lengam. Ong hai marlok nang net phi meriang ïa. Hai marlok phi meriang ïa. Hai beka, hai jied churdin. Jied u manda. Jied trumbai. Nam man. Nam, nam, mim, mim sniang. Ong marlok sa mu channel am bia hau. Marlok sa mu channel am ne, jied tungrymbai. Jied tungrymbai. Nam. Nam mim sniang. Mim sniang. Arngut nam beka. Arngut nam beka. Beka am biat. Beka am ne. Pyndai jis beka. Pyndai. Hai, jied jur di tra. Hai. So. Te paralok sa ïa don bad ngi mo, mynta ngin shet ïa u tungrymbai bad dohsniang. Nangta pat de ngin shet syrwa dohsniang bad tyrso mo. Te paralok ngan sdang da ban shet ïa u tungrymbai, hangne u dei u neilieh, nga ai tang neilieh ngan ym ai neiïong. Nangta kane pat de ka dei ka dohsniang syrwa bad tyrso. Ïa u neilieh pat de ngan sdieh shuwa kumto haduh ban da la ih, hadien nangta pat de ngan sa grind. Ko ngan pynmeh shuwa ïa ka gas, hadien nangta nga ai kane ka umphniang. Ngan ym ai bun than ruh ka umphniang ruh, ngan ai tang khyndiat hi. Te kane ka dei ka dohsniang kaba nga la dep ot rit kumto. Te nga sdieh shuwa ïa ka dohsniang, hadien nangta pat de nga sa ai ki jingshioh. Nga sdieh shuwa shiphang ïa kane ka dohsniang, hadien nangta pat de ngan sa khat noh ïa kane, te ngan sdieh thiah. Ïa kane ka dohsniang pat de ngan ym sdieh slem, nga shu sdieh tang shiphang. Khat noh. Ngan tong noh ïa kane ka doh sha rud, hadien nangta ïa kane kajuh ka umphniang pat de ngan sdieh u piat. La la sait tyrso na du ro thot me dang. Na shet tungrymbai biang te hangne ngan ai u piat. Ngan kyrjaw shuwa kumto ban pra lypa. Ngan sdieh pynsaw ïa une u piat. Une u nei pat de, pyrshah i la pynsdieh ïa nga, la pyngrind ïa nga. Te une u piat u la long. Mynta ngan ai noh u shynrai. Ngan ai shynrai sa tang khyndiat namar nga la dep ai lypa hangto mynnin ha por ba nga phun mynnin mynmiet. Mynta ngan ai noh sa une u neilieh. Hadien nangto pat de ngan thep sa ka dohsniang kato kaba nga la sdih malu mala mynne. Ngan ai shuwa u sohmynken. Nangto pat de ngan ai noh une u neilieh. Nga la ai kham bun bha u neilieh. Ai kumne la. Te hangne ngan ai sa u sohmynken dung. Ngan ai kham sat ha. Kato la sat trai ar shamoit. Une u dei u sohmynken uba ngi ïa grind ïa ha ïing. Te hangne nga thep sah noh syndon kane ka doh kaba nga la dep sdih mynne. Te nga ih kumto haduh ba kan da la kham rngat ka um, hadien nangto nga sa ai u tungrymbai. Te mluh nga la dep ai lypa mynne mynmiet ha por ba nga sdang ban phon khnang ba kan ym shlei. Te ngam donkam shuh ban ai mluh, lada kam pat bang ngan sa at biang khyndiat shibit ynda la dei por ih. Man je jong tap ni, ai ek bo jong. Kylliang noh jingtap namar kato ka long ngam shapoh, ngan ai noh da kane. Te une u dohsniang pat de u la long ba ngan thep noh tyrso. Te ngan ai noh une u tyrso. Lung ha to tyrso ruh ba lung ha mynne nga thied. Te ngan shu kyrwait kumto. Te ïa une u tyrso pat de ngam sngewtynnat ba ngan shet slem. Nga shu sngewtynnat ba ngan shu thep kumto ngan rah noh. Namar da la slem ong ngam bang shuh, ha nga hi kein kiwei te ngam tip ka long kumno. Nga te nga shu thep kumto, shiphang ngan rah noh. Nga la sngewkwah bam tungrymbai bad dohsniang, syrwa bad tyrso naduh mynno. Tang ba ngam ïoh lad artat ba nga don sha shnong. Ym don tungrymbai te mo. Ma duna bha ba dei tungrymbai shathie sha ngi. Te nga la kular ruh ïa ki subscriber ba ngan shet ïa dohsniang bad tungrymbai. Tang ba wat sngew ei namar ba sha shnong ngam ïoh ruh u tungrymbai. Duna bha ki ban wanrah ïa u tungrymbai sha shnong. Te nga kham jynjar ban ïoh tungrymbai, te mynta ba nga la poi Shillong, nga shet une u tungrymbai bad dohsniang. Te une u tyrso pat de mar shu thngan kumne ngan pynlip noh ïa ka gas. Te une u dei u makhir, te ngan thep noh ïa une u makhir. Namar kane ka la jan rngat hi ka um ruh, une u tungrymbai. Sdang ban lang ha king shiphang shiphang. I sma u bih bha. Sma bang ruh kata. Tang ba la sit lut baroh khoit hangne sa ban pynkhuid. Phi i bang ne em paralok ïa kane ka rukom siat. Te khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa ka channel jong nga. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi na ka por sha ka por. Te kane ka video jong nga ka la poi sha kaba kut ha kane ka por. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shibun. Ngan pyndep noh. Ngi tyrso bad dohsniang nangta ngi tungrymbai. Te mynta ngan bam noh. Ïoh tungrymbai shu kwah bad bam tang u tungrymbai.